jingpule buman kasmi. Kajingpule na gashi ki Kristan na Hebrew glenong kamakhalaan kad khot saw hadu hinyo ban khatway hadu khatsan. Ha kajing yale jumphi persha yakapom pimpat yale hadu ban damisnam. Bat pila klet ya kitu ki ktien penchlur palatho hapi kum ki khun. Ko khun jonga wat new sting ya kajing sneng jong utrai lemne wat no mensim habau uma yepi na ba ya uba utrai ui usneng ting e ban usempan yaman ukhun uba upniang to sha ya ki jingtin ju kum ka jingsneng pentbet jong Blei ubale ya phi kum la ki khun namar ukhun ayu uba ukpa jusneng penbha hakapor ai jingsneng baro ka jingsneng penbha iman kapensmosi kampen kemen Henry hadien habun kawanra ya uso ka jingsung ban ka hog ya kito kibasha pentben ha ka jinghikai jongka kumta to penklan yala kikti kibatlor ban ki khos yu kibatlon to penben ya ki lenti baphiyan khnang ba kit khot me jumphi kibadko kin prano Henry kin coin yale ting e ban yesuk bat kibrio baro bat pan im hok im son namar klem kane don manu uban yo I ya utrai to husiar pha ba don bahab no na gajing ai e Blei ba don thir kthang ubami shlun pan pens new jingmod ya ki babon ka ktien jong utrai kasam shispa lai kar khod iwei hadu ar khat lai hadu khat saw bat khat hinyo hadu khat fra do kir khu ya utrai ko men sim jonga ko do nu chunga do kir khu ya ka kerteng bu khu chungu do kir khu ya utrai ko men sim jonga wat klet ya ki jingle bha jo u baro kumbau kupau isen e yala ki khun kumta utrai isen e ya ki to ki bating I yu na ba utep ya ga jinglong jungi utep bangi long tang ka domen Henry ka jing I utrai ka ne chunom ha ki to ki bating burom yu ban ka hok jungu hadu ki khun jong ki khun jongki ha ki to ki barakhe ya ka jutang jungu ki bakin mau ban sumar ya ki hukum jungu ka gospel kat kum Marcos bukhu kilanong ka Henry kad khod iwei hadu Henry u Jisu ulalit no nangta ban ulalit phai shishnong la jong ringkat ban ki senran jungu hagasni saban ulastang ban hikai hagasinako ladon shibun ki brio hangta ban haba kila yu sngo yu kila sngo phla nang no ulayo ya kane baro kila kili ka jingstat ayu kat kane ka ba ulayo da kumno ulala bande kine ki kamphla hato umdei mystery ding ukhun kamaria shipara ban u Jacob u Joses u Judas ban u Simon hato ki para ken thei chu kim shong hangne te kumta kila thudno pan kila kenta yu u Jisu ula ong haki unong yathu lupa u yo rom keleng sodong lai tang hashnong la jong padhap deng la ki kur ki jan shem la banle kam phla ei hangta lai tang ba ulabu yala ki kti ha ki bapang ka to ka ningon pan ulap pen ko yeki
Hadu kata ulas ngau lingo, pat ngau diaw namar ke jingbam ngay chugi. Nang ta uji su ralet ke leng sodong ki nongren, pan hi kai ya kibriyo. Ka gospel jong utray,